mentasi kade kasngi ka ba riu mo mga song hang ne bat barok mentah ka esu thu ka jing dawa ban pelat nok tak pisa jong uduk usup bakiabat mentasi snem te jing sisa kia persang ban weng yang nang nem tasi kila pen sertap daki pulit la don arngut ki magistrate na duk men step ndai ngayo siang hi ndai mentan sipang ngalet cabar kini kila ya kani enok kani kadaka ne ndai ngan yang hi nang adon kam ban yang hapedeng surok ro kan yang naman mangi kum kibriu ngim long su ban sha ba ngin long invisible na kita kiba ki bahabor kim yo i yang ni na kim yo asngau yang ni pet kum mang yo i menen ka jingja sa khaput mo jingbun tu pulit asam ndrei kat nu ngut kita ki pulit Meghalaya ki balak ban yadai kibriu hang ni pade habang isong peaceful protest ban yo ya laki hok pen bun ki pulet kamdan jingmun sakawai ru kaba ni hapan sungthu hendrius ngi ngal asong ni hakmat git jong kata ka sekretariat ne jong kita ki bor bade khmi yu pai ba ile be bam yo asngo bam yo i kat no ka jingle bam yo asngo bat bam yo i khamtam ki breu chak hapot ngathrai ki pho snem kila ut kila pan sngo haki reki snap be dei na kani ka daru basa yo kuntur bakam dan ka bor mo ki bala ban thombor itu ki breu sa khapot te dalai lei ru ngim dei ban sha ban pen ngap jar kimat persang ki bor ki harukom namarba menta la palat san singi ngashong hni ngaburam kita ki covid protocols kampen kenya no kampen thot yo no katar ki wit balai na makimla asha ban yo i plen hakmat jongki yano ba pertajam ban yo kita ki hok mo tinga kwa ban ai men sim ru ya kitu ki breu ki badan chak hapot namar ba ngatharai kani ka jing sha yo roj ka jing sha thombor ka jong phiru kalong ka jing mat la hi jong ka soka lada manga ba song hang ni hakmat git ki kwa bam num yo i ki ya nang ni man ka si ya phi le satu nga so thu kan nu snem kan nu po generation ndai shu tang ki snem bakila su e ben ya phi tingim dei ban sha dalai lei ru bakan long kum ne lada ide ini hok ban yo ta kapisa baki kular men sim snem ne ki wei ki scheme ki wei ki hok kata ka jing yada habang ide kita kiba rit pa chata sha khapot ni dei ban perta bat lada ki persang ban pensngap jak ni dei ban perta jam shu ka sarkar kabam septing ki breu bat kamnum septing ki breu lada kamdan ni ban buri kabam septing ki brekan kloy ban ya selak ban keren ki breu om tang ban keren ban selak hendrei ban pendap ka kamram kumita ban telat te pisah hendrei menta jakakin penbun kam sata jakakin pet ban dap kata kam ki penbun kam man hang ni kini ki magistrate bakin yang hang ni ban pahara yang ngamar we ti kumanga ong menne baya ki breu sak hapot kimla ban deploy polis kimla ban deploy magistrate hambun ban pet bakim sha thambor ki penlut bor man hang ni hakaba kamdon ganu ka jingma jaki pat ba lesi kadon ka jingma nanga simet banga keren halor ki hok ya ka sarkar handai kamdon kata ka nongkom no ka jingma bakin sha thambor kum baki sha kini ki brief ti khaput maki le da met mo ki sha nyat ki sha bom ki sha tit ti ka sarkar ka pau plan te baka priorities ne ka jing khmi jong ki ka long sha liang ki long pei phang ya ka e ka bak thap le